Shi hajar senam ha ubriu kalong tang shi sengi ha ublai. Lani arpu sau kenta ha ublai kalong shi hajar senam ha ubriu. Ya gane ngapen shisha kat kum kejing tho ka ketin jong ublai. Om dei da kejing start jong no. Kum ta la da khain binia ya gane kejing khain. Kalong balada ubriu u em shi spa senam. Henry ha ublai kilong tang ar kenta kat san minit ai. Kajing em jongi hangne hagasla jong ka khandau hangne ngi snu thu shai bat ngin sham ya ka jinglong ka ba kraw ka jong blai bat ka jingmayan ki sni ki jong u ha ka ba wat hadu shi hajar snam kai rangkat tang shi sni ha khamat u blai kumta la da ya ka purthai ka bangi em shu ai nuksa na du bala thau kla don san hajar snam henry ha u blai ka danglong tang kumba san sni ai kumta ka sni u blai ka long ka bajrong Henry ke jong ubriu pat ke lengkan. Bat ompat don ubriu ubala aban em shisngi ha ublai. Namar ubriu uba em slam tam ha ke jing tho aru udon khandai spa an riup khandai snam uba kereteng umetu sila. Kabumut uniru udang duna bandap shi hajar snam kata kampat dai ba ula em shisngi ha ublai namar ba ompat don uba em shi hajar snam. Ladanga nga em shi hajar snam kabamut ngala em shi sngi ha ublai. Kumta u Petrus ru uang bakin sadon ki bawa ni syapang gajingwan ukres ya ka baula kular ki kepatemen jongi kilayam Henry ki ki berangsa kumju kumbala thau ya ka perthai kin saong kumta Henry kini kin sakren ben penban u Petrus u hikai ya ki breu bakin ya thu ya gane bahanga hangi ki breu shi hajar senam kanyat penban ha ublai kalong tang shi sngi na kata kadau ka jingwan ka jong ukres hangi ki breu ngis ngo bakala slam penban ha ka kti jong ublai kalong kadang yai tang kumba ar sngi na do blasa nar phna ya ukres ha ka men ar hajar snam men shwa penban ha ublai kalong tang ar sngi lane tam ya kata khindian Henry parlok be ba phin snuthu bha shu syapang gane sa pule khnang nakashiti ka baar ka jong Petrus kalanong ka balai phin sa syam hang to ba Petrus ukran shi bon pha ya ka jingjrong ka sngi jong blai bar ka jinglengkat ka sngi jong ubreu blai shi bon